Meghalaya shen kan sa wanrah ïa ki kyndon operation and maintenance ban pynthikna ïa ka jingpyntreikam ïa ki projek hadien ba ki la dep, la ong u Myntri ka tnat PHE u Marcuise Marak. U la ong ba bun na ki projek la ïoh ban pyntreikam bha wat la don katto katne ki projek jong ka Jal Jeevan Mission ha ka jylla kiba la slem ban pyntreikam na ka daw ka jingeh ban pynbeit ïa ki jaka bad ban pynkhuid ïa ki khlaw. Ka skhim JJM kaba la pyllait da u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ha ka 15 tarik u Nailar 2019 ka thmu ban pynbiang ïa ka roi kor um sha baroh ki longïing ha ki jaka nongkyndong hashwa ban kut u snem 2024. The thing, specifications and as per the normal works which needs to be continued. So things are going on in good pace. But then I wanted to know some of the, you know, dry sources which needs to be rejuvenated. The projects are on the pipeline. Some of the projects could not be implemented till now because of the certain procedures. Once it is done, I think we'll be able to address the kind of situation that we are facing. But